Ka bynta kaba ngin ïa put san ha kane ka por ka dei na Gospel jong u Mathaios 4 lynnong ka dkhot ba 23 haduh 25. U Jisu u pynkhiah ïa ki paidbah ba bun byllien. Ngi ïohi hangne ha ka Gospel jong u Mathaios, shaphang u Jisu u leit kylleng ka Galilea baroh, u da hikai ha ki synagog jong ki bad u da ïalap ïa ka gospel ka hima, u da pynkhiah de ïa ki jingpang baroh bad ïa ki jingkhrew baroh ruh ha ki briew. Kane ka dei ka jingshakri bad ka ministry jong u Jisu, ïalap, hikai, u pynkhiah. Bad ka khubor jong ka jingkyrmen kaba wan sha phi ha kane ka por ka long ba ngi ïohi kumno ba u Jisu u la pynkhiah ïa kiba bun bah ki briew kiba pang, ha kaba ka Baibl ka ong, ka nam jong u ka la phriang ïa Syria baroh bad ki la wallam ha u baroh kiba pang, ïa kiba la ngat da kiba bun jait ki jingpang bad ki jingkordit, bad ïa kiba shongksuid, bad ïa kiba pangbhur, bad ïa kiba pangïap shiliang dei. Te u la pynkhiah ïa ki. Ka bynta kaba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka por ka long, kynmaw lada phi pang kano kano ka jingpang ha ka met jong phi, ki lah ban dei ki jingpang kiba bun jait, ki lah ban dei ki jingpang jong ki jingkordit, ki jingpang shongksuid, ki jingpang bhur, ki jingpang ïap shiliang, lane ki jingpang ai ksuid, ki jingpang kiba laiphew jait ha ka met jong phi. Kynmaw ba u Jisu u la dep pynkhiah ïa ki jait jingpang kiba bun jait naduh ka por kaba u don ha ka pyrthei. Hadien ka jingïap jong u la mihpat, ba u la ai ruh ka bor ha ki synran ban ong, bad ha kita kiba ngeit ha u, ban beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong u Jisu, kren da ki thylliej bathymmai, rah noh ïa ki bseiñ, lada kyndit ïa kiba pynïap kan ym pynsniew ïa ki, kin buh kti ba pang kin ïoh khiah. Bad ngi sngewthuh ruh hangne ba u Jisu u ong, katba phi leit to ïalap da kaba pynkhiah ruh wat ïa kiba pang. Ngi ïohi ba u Paul u pynskhem hangne ba kata ka kyrteng ka jong u Jisu, baroh ki khohsiew kin dem khrup, ki jong ki bneng ha khyndew bad hapoh khyndew, ba u thylliej baroh un phla ba u Jisu u long u Trai. Shithi sha ki Hebru ka ïathuh ba u Jisu u long u juh mynhynnin tang sha ki bymjukut. Nga kwah ban wanrah ïa ka khubor babha sha phi ka long, hato phi pang, hato phi shitom, phi duh jingkyrmen, phim lah shuh ban sumar, ne phim don lad ban sumar, ne phi sngewsih, phi khuslai bym don lad ban ïoh khiah da ki snem, da ki bnai, bad ki jingpang kawei hadien kawei pat, phi ïakynduh ïa ki jingpang. Phi leit ban test kawei ka jingpang hadien kawei pat. Phi lah ban dih dawai na kawei ka bnai sha kawei bnai, ka pisa jong phi ka lut, bad ka khuslai, bad ka sngewsih namar phim shym la ïoh khiah. U Jisu u long u nongpynkhiah jong phi. U la wan ban pynkhiah ïa ki jait jingpang kiba bun bad kiba kordit baroh ki la wan sha u Jisu bad u la pynkhiah. Wat nym sheptieng ïa ki jingpang kaba don ha ka met jong phi. Jisu u long u nongpynkhiah. Jisu u long u nongpynim. Jisu u ïeit ïa phi. Phi don ha ka jingthiah pang mynta, peit sha u Jisu. Ktah ïa u, ngeit ha u, pdiang ha u, bad pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong u Jisu. Nga kren ïa ka jingpynkhiah ha ka met jong phi. Nga kren ïa ka jingpynkhiah ha ka khlieh, ha ka shadem, ha ka kpoh, ha ka kti, ka kjat, ka shyieng, syngkai, budlum, spine. Nga kren ïa ka jingkhiah na ka jingpang diabetes, ka jingpang kidneys, ka jingpang shini, jingpang high blood pressure, jingpang cancer, jingpang TB, ki jingpang ksuid, jingpang ring, ki jingpang bhur, baroh ki jingpang u Jisu u pynkhiah. Bad nga kren ha ka kyrteng jong u Jisu, nga ong to pdiang ïa ka jingpynkhiah jong u Trai. Ha kane ka khyllipmat, ka jingpynkhiah kan tuid sha phi kumba u slap u hap ha ka khyndew, u pynsei tyllung. Ka ktien jong U Blei ka hap ha phi, ka pynkhiah. Bad u Jisu u long ka jingkhiah. Ïeng joit na ka jaka kaba phi shong, na ka jaka kaba phi thiah, pynbna ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Naba U Trai u long ka jingkhiah jong phi. Kane ka dei ka khubor na bynta jong phi, To pdiang ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Long khiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen.